Kanegade ko All India Radio Shillong ki khubor ban pulio do Elma Arwar. Kimat ba konsan jong ki khubor menta ka step ka option terek ukulaling kod arajar arfuwe kilong. Kutno ka jingalang jong ka plenary ka bar riup khanda jong ka North Eastern Council. Hukum ka sarkar jala Meghalaya da ka jingto kit ka babnya halor ka jingklat no kin ringut kinong trei ha paru jong ka East Chantel District. Hado khatsan lak prapu arajar aspa iwengut kibreu kiladap ai inject ni tika COVID-19 ha India hadu hinin gasngi but on rakhe ya ka National Voters Day ha kari menta gasngi. Ki khubor ki babnaya ka jingalang jong ka plenary ka ban rip khundai jong ka NEC ni ka North Eastern Council ya ka bala one play do menteri kampo yang jong kari wa Amit Shah mena kasni sejan jong tayo kalakut no hinin kasni kani ka NEC ka ba asni kalayakran ni bon ki company na ka benta ki jala jong ka than shate lamingi bat kalayakran ru halor project bupher bla de pentre ha ka than shate lamingi haba aj kan ha kasni kut jong ka plenary session menteri ka sarkar peden bari pe yak thanat donor u Dr. Jitendra Singh ulapen paw ya ka jingero ya menteri rang badu kari u Narendra Modi halor ka jiyo i jangai ka jong u ban pinkiyo ya ki kampen roi ha ka than shate lamingi bat ban tolong lang ya ki kumki weipat ki jala jong kari ka sarkar jilla Meghalaya kalang hukum da ka jingto kit ka babnya halor ka jingklat no ki nrengut ki nong trei ha padu jong ka East Chantel Hills District bat lakem ru ya khat nyongut ki breu na ka benta ka jingto kit halor ka ni ka jingjam Menteri rang ba ka jilla Meghalaya ukonrat ke sangma ulapan tip hakilat pathai khubor bala ujo da ke ijahar halor ka ni ka jingja bat sarkar jilla kala batha da ka jingto kit ka batikna halor ka ni ka jingjam sho ukonrat ke sangma ulapan tip ru baki pulit kilakem ya khat nyongut ki breu na ka benta ban tokit ba halor kini ka jingjam ukonat ke sama ulong ruba kadon ka an na ka benta kino ki breu ki badon kiti ha ka kamti do yong bian kari India bat China kala shong jingalang ha kasin ka bakhnai hinin kasni banyakran ba ki kam ki jam ki bede bat ka benta bamingi jong kala dak kani ka jingaklan kala long ha moldo BPO ka badon ha ri China ha padeng ki he sipai jong kari India bat ri China hinin ka stem kumaj pin kumau kari India kala batha ya kari China bahkan penteri kam ya kisan teli kimat ki bala menjur lang ha padang ketenal external affairs US Jai Shankar bat Wangzi bat Wangi jong kari China ha ka jingalang kala long ha Moscow ha ubanai nailo jong usnem baladep ha ka conclave jong ka Shanghai Cooperation Organization ha ka weipat ki benta ki sipai India ki lalong ki ba lapen khre wat ha ka chaka ka bakhriat tam jong line of actual control jong ka Eastern Ladakh Menteri kampo yang jong kari u Amit Shah ulaong bada ka jingtre sitom jong menteri rang badu kari u Narendra Modi kalalan ka jingkiu ba ha karoi ka par lembat ka jing suk songsan ha ki jaka basa ki bodo balatip kum ka Bodoland Territorial Region haba ajing kren ha ka snipli jong ka first Bodoland Territorial Region akot day celebration ha ko kagrar Assam menteri kampo yang jong kari u Amit Shah ulapen kemau bam menshwa kani ka jaka kadai ka jaka ka bala menanam ha hakikam le no bat kijingya snam hanai kani ka jaka menta kansalong ka jaka ka bakiu ha ha ka roi ka par ha ka jala Assam Shusho u Amit Shah ulong ba menteri rang badu kari u Narendra Modi udan ka jingthang ban pinkiu ha ya ka than shate lamingi borok ka we bat ulasim khiaru ban pungkut ya borok kijingya ka ja bat kijingya snam ha kani ka than menteri Rangba ka jila Arunachal Pradesh upema khandu mena ka singset jan jong toyo ulakanta ya ka jingong ba ka ri China kala thau lani kala te ya ka jingte hapo ka jila Arunachal Pradesh ka bala pau prthei lemba ka TV channel hakini khindiat sngi upema khandu habakran bakilap thai khubor hanong ba shilong harin bala shimbanda ka jong u ha ka plenary session jong ka NEC ulong bakitu ki jingte ki bala peni ha ka TV channel ki bala pentip ru bakilate yaki hapo ka jala Arunachal Pradesh re kane kade hapo ka jaka ki bahap apo China naru usnam ka khandai spa sanpho khandai kane kade ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya ki khubor to mentang sngap shwa ya kane ka jing penam Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjengai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19.
Tumentangin payang sa kikubor ki badang sap. Hado kat sanlak prapu hajar aspa iwengut ki breu kladap ai injek netika COVID-19 hakari India hado hinin kesngi. Katalat kakoi kakhia jongkari kalapentip batang hapo kini ka apsaw kenta kilalon hado silak hendai puwe hajar ngut ki breu ki baladap ai injek COVID-19 hakari. Hakajo kapor katelong kubor kalapentip ru baka jingdon ki bakot na COVID-19 hakari kalapoy hadu khandai punriu pon prapulai na kasispa da ka jingdon ki bakot sa palat khatsan hajar hakini ki apsaw kenta baladem. Katalak kakot kakhia jongkari kalapentip ru bakidon hadu shiklur lailak ngut ki balakot na COVID-19 hakari India bat ki badangdon yo COVID-19 ni ki active case hakari kilayar baha hakari India. Ka jilla Meghalaya tanghin kasni kadon sangut ki bayot mayo COVID-19 bat khatn ringut ki balakot no. Ka office UDHS MI kala pentip manakini ki sangut ki bayot COVID-19 hilin kasni langut ki day na East Khasil District bat angut na Riboy District. Ki khatn ringut ki balakot pat ki day shipongut na East Chantia Hills District, sangut na East Khasil District bat mar iway na Riboy District bat West Garo Hills District. Ka jilla Meghalaya hadu hinin kesni kadang khatlai hajar nyospa laifu arngut ki blayo yo COVID-19 ha ka jilla ha ka ba shispa khatwe ngut ki de ki active case ni ki bedangdon ha ki jing sumar khatlai hajar sauspa nyop sangut ki blakot no bat shispa sapun reu ki lakhlan no. Ka National Voters Day ka ba on sareke mentakasngi hakari borok kawai kalong ban pinslor bat penhe ya ka jing penlung kerteng ha ka thup kerteng thep vote khamtam ya ki nong thep vote ki batmai. Kani ka National Voters Day ka bala sedang ya ka jing rakhe na do ka absenterik ukalalingkot jong usnem 8000 khatway bat kari borok kawai ka kamaru ya ka Foundation Day jong ka Election Commission jong karim. O Presiden kari Ramnath Kovind unlong ukongsan ha ka jingalang jong karekhe ya ka National Voters Day hanong ba New Delhi ka panlong mentagasngi. Ka jingrakhe ya ka National Voters Day ha ka jilla Meghalaya kanlong ha Dorbar Hall jong ka yingsa ulat ha ka por Shipobjim step ha ka ba ukongsan unlong hi ulat ka jilla Usyatya Pal Malik. Menteri Kampo yang kari bat unang yalam kaseng BJP u Amit Shah uloong bagaday tang ka sarkar BJP ka banyada ya ka Assam na kajingwan buhay sinong kiminderi ni kibarim. Susyo u Amit Shah uloong ru bagaday tang ka sarkar jong Narendra Modi kadban pensitom ya kiminderi kibawan buhay sinong hari Assam. Haba ay jingkren ha ka party rally hanalbari hinan kasngi uamat siya ulakin tho ting da kabaong bakaseng Congress bat ka AIUDF kinlong kilinti jong kijing siya buhay sinong ki Minderi lada kiwan ha kabor. Uamat siya ulaong ru bakaseng Congress kan pia ru ya kajait menreo ha Assam. Uni Menteri Kampo yang jongkari ulaong ru badai hapo ka sarkar jong Narendra Modi ba kajala Assam kakeo bah ha karoy kapar bat kumju ru ha ka syongsuk ka syongsan. Wa Amit Shah ulaong ru ba kajala Assam kalat na kajing siya penyapathal kikendat bat kabala penlong ru ya ka Kaziranga National Park kum ka encroachment free park hapo ka sarkar jong Usunawal ne ka sarkar jong ka BJP. Haki kubor yelaka jong ka ISL ne ka Indian Super League kablalong hinan kesngi ha ka jing yelaka kablalong ha ka janmit hinan kesngi ha padang ka Jamshedpur Persya ya ka Hyderabad ka jing yelaka kalakut no ha ka jing yelaka damar not lanon ha ka jing yelaka ka baar kablalong ha ka por minmit pat ha padang ka Bengaluru Persya ya Odisha kani ka jing yelaka ru kalakut ha ka ba ka jing yelaka kalayakat damar lakaway. Kajing ilakay mentagasngi kanong hapadeng ka Chinayin Persya ya ka Mumbai City haka po nyaw siteng minmid. Haswaban pengkut ya kikubo sa sisien kimat makongsan. Kutno kajing ilang jong ka plenary ka banruf kunday jong ka North Eastern Council hukum ka sarkar jilla Meghalaya da kajing tokit ka babanya halor kajing klatno kinringut kinong tre hapardo yong jong ka East Chantia Hills District. Hado khatsan lak khat prahajar aspa iwengut kibreu kiladap ai inject netika COVID-19 ha India hado hinan gasngi but on rakhe ya ka National Voters Day hakari menta gasngi. Kato kubor kilakot kipawan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong bala ka por pravajing sa so baka Delhi station na kabanta kubor hakakten hindi but bot pat sa kubor hakten pareng. Kani kaday ko All India Radio Shillong.